Kibar jala mentai kelas tang manlek kli saha kli yodo. Kabalong ka parking jong ki shelong tunong stan. Dalak jong ki kmat ki trebar ki bawan berkamai na ki shelong tunong stan ki shelong ki dalap dalak jong ki kmat ba ki bar jala ki lapli ki dukan ki jong ki hadu ispo baje. Habalik ban keren ki kelas tang ban tau dalak jong ki ni kunda kumni kuntai bagi ong bakadu ne kali bagi ong gadon ka bompar sejrong tena kata kadau ki kwa ban proof ya ki sha mar sendap ong ki kelakang no ya lak jong ki dukan.